Kacing Pynbiang ginala puntuj hasil ka National Highway 6 hagi benta ka Nongpoh Riboy District kalawar Biang kacing Shlei kasantrik nailar aja absaw na kacing hapus lap ubojur ublane bun kenta berkabalabu cinge sikadai ka lej kawan kipajba kuman syukro bakani kacing Shlei Nongpoh kamdai ke batang mentang kesin hendai ke bala juja haman lausnem haman ka ayom slam nagliang kipajba ki kunun sang balang baper kila cupen sengau nakapor si bor sorkar bakin simkhia ban Pynbiang bhai ginala puntuj hendai kamdan setia kacing simkhia unong mikmat ka Nongpoh constituency ba Meral Bonds EMRU uladap ban rateng ngini gamat Jingiakren yeng darbar thawan ke jela hendai ka syukut tangha Jingiakren bat kicing Kular kate kicing Shlei kadang ye biteng ka bala ban ui baka kala yo ban rong syadu kidukan bakumju kala chantelep wadi kali ba Pynbiang hasil ka service lane National Highway 6 Nongpoh. Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hai ki Biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Hai ta. Ba ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umdei ubabha. Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manda ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mat ka jingbria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jiga dei kumno. Yo iya ki jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ke jajingpa ka sorkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne eh. Nang ni kong nagani ka daw ka sorkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka benta upajba. Ka sorkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau babhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata daw patang da uni ujat khau babhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau 45. Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.